Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulet jong katanat anti-narcotic task force West Khasi Hills. Hadian ka jing tuwet kabajur, hagajan met jong kahenriu tarik ubenai jemang arhajar arpawar, kilayo ban kem no ya urunar, ubala subadan keti ban syok bat bom, ya urang ba haniu nongstan hadu ba ulaman saujur. Ka kubor na kihe pulet ka district, kilaya tu ba ya utai urunar, layo kem na ki benta jong kasor shelong. Bala ong ru ba utai urunar, ubaki pulet kila subajur ba udan keti hakati ka kamrunar, latip keteng kum ujoni star kharbani namau klam nong pendeng. Shushu laong baki pulet kila de ban register ru ya ka kies bat kidang beteng ru ban toket benia ya utai urunar. Bat kila pendikena ru ban penyo ya ka jing bishar kabahong ya ulanod ubala men saujur. Kihe pulet ka West Khasi Hills District, kila penpau ru ya ka jing ai kublai kerpang, ya ki pat ba ka than nongston, bat ya ki VDP, ki balaya le ban wan ra ka jing suk hapok ka sor nongston, bat hapok ka district hi barok ka we. Kumban pen kan mau ba ka te ka jing ja kala ja ha ka janmet jong ka sauterik ubenai jemang arhajar arpoar, ha ki por lai shiteng janmen. Ha ka ba utai urunar ularung jubor ha ka we ne kidukan de jing bams iar. Bat sniang, kabadan hakawe ni kijaka hakadong maupun jong kasnong new nongston. Hakabakila syok bat bom yu urang ba syai bandor nongrum, nakasnong ti ba East and West Khasi Hills, hado ba undaman saujur.